Ngin ïa shah score mo khyndiat namar ba katkum ka aiñ ngim lah ban pyndonkam ïa ka PDA contribution. Te kum ka party hi ïa ngi la bynta lynti, ïa ngi la ïalam ba ngin burom ïa ka aiñ. Kum ka dak ba ngi burom ïa ka aiñ, ngin ym pyndonkam ïa kine ki PDA bad ngin pynkut noh nangne. Te ha kane ka khyllipmat nga ai khublei ïa phi baroh ki samla kiba la wan ha kane ka sngi kaba mynta. Hapdeng ka por ba khyndiat ba ngi la pyntip, phi khlem shym la buh kano kano ka kyndon ïa ngi, phi khlem shym la pan bai umphniang, phi khlem shym pan bai sngi ïa ngi. Hynrei kane ka jingwan jong phi khlem buh kyndon ïa ngi ka ai mynsiem pat ïa ngi kum ka party, khamtam ïa u president rangbah ka jong ngi. Haba ngi la i ba ka Mipha bad ka SPC ka ïeit jong ka. Te kata ngin sa pynshai ïa u president. Bad ha kane ka khyllipmat nga kwah ban ong ïa phi ki khun samla, lada ngin mih nangne mynta, to ngin mih ryngkat kata ka burom ka akor, ryngkat kata ka jingkitkhlieh ba lada ngi bakla hangne mynta kan buh jingeh pat ïa ngi, ngin duh ka jingshaniah. To wat ai pat ba ka kam ba ngi ngin leh dei kan buh jingeh, kan buh pat ïa ka party ha ka khim khait kaba ngi jynjar pat ban mih biang. Te ha kane ka khyllipmat ngan ym kren bun ktien. Ngan shu ai khublei biang sa shisien bad aiti noh ïa ka por ba kham baroh ha u president rangbah, ha u president jong ka Youth Wing, Bah Marbo Dkhar. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Khublei shihajar nguh. Em slem VPP, em slem Bah Ardent. Long live! Bah Ardent! Long live! Bah Ardent! Long live! Bah Ardent! Em slem! VPP! Em slem! VPP! Down, down! SPC! Down, down! SPC! Down, down! SPC! Down, down! MEPA! Down, down! MEPA! Down, down, BTC! Down, down! BTC! Down, down! BTC! Down, down! T7! Down, down! T7! To, khublei shibun ha kane ka por kaba mynta. Khamtam ïa u General Secretary Bah Nathaniel Mawrie ba long u Secretary jong ka VPP Youth Wing jong ngi. Ba nga sngewbha ban ai khublei shibun ruh ïa iwei pa iwei ki samla jong ka VPP Youth Wing. Naduh kynthei bad shynrang kiba la don lang, kiba la pyllait ïa ka por ha kane ka step kaba mynta. Bad ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la don ryngkat bad ngi man la ka sngi, man la ka por, ba ngin mih shakhmat, ba ngin ïatrei na ka bynta ka kam party bad na ka bynta ka kam jaitbynriew. Ai khublei ïa phi iwei pa iwei ba phi la ïa pyllait ïa ka por ka jong phi kaba kordor. Ngi tip ba phi la ïa bun kam bha. Ki dei ki sngi longtrei, ki dei ki sngi kiba bun kam bha. Bad ngi sngewbha ban ai khublei Youth Wing VPP ïa phi ki samla kiba la pyllait ïa ka por. Wat la ka dei ka jingpynbna na ka Youth Wing por iba lyngkot bha, hynrei katne phi la wan ha kane ka por kaba mynta. Jingshisha kane ruh ka dei ka jingthmu ka jong ngi ba ngi la khot na ka bynta kane ka Youth Wing ba ngin pynlong ïa kata ka arsaka bike rally lane ka scooty rally. Hynrei ko ki samla ba ïeit jong ngi, nga kwah ban pynpaw hangne da ka jingsngewsih ba na ka liang ki bor jong ka aiñ, ka demonstration, ki la khang noh ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Ngim shym la poi pyrkhat ba ka bor jong ka aiñ kin khang ïa ngi ha kane ka por kaba mynta, ïa kaba ka jingthmu ka jong ngi ka dei ban tang ban pynpaw shabar ïa kata ka jingphah pan map jong kane ka SPC bad kane ka MEPA ïa u President rangbah duh jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Wat hapdeng ka jingbun kam, wat hapdeng ka jingdon jong kane ka election, hynrei kine ki SPC, ki MEPA ki la phah pan map pynban ïa u President jong ngi. Bad ha kane ka por ka mynta ngan ïathuh ïa phi ba kim shym la shah shuh ïa ngi ba ngin ïaid ïa kane ka rally. Namar ki ong ba ka don kata ka code of conduct, ka model code of conduct. Bad mynne shen poi ki dkhot ki jong ngi hangne ki la wanrah da katu ka shithi kaba la ai na ki bor sorkar ba ym bit ym shah shuh ba ngin ïaid ïa kane ka rally. Namar balei ka la don kata ka model code of conduct. Ngi ruh kum ki samla ngi dei kiba la nang ba la stad. Ngi burom ïa ka aiñ. Ngim kwah ban violate ïa kane. Hooid ngi burom ïa kata ka administration, ngi burom ïa kita ki magistrate kiba don hangne. Hynrei pat ngi sngewsih haba ngi la pan ngi la request ïa ki mynne. Ba ngi ong to seh ngin ïa tang na Mawlai sha Petrol Pump, na Petrol Pump sha Umsohsun, sha Police Bazar, ter ter sha Laitumkhrah bad shapoh Laismia kumto ba ngin wan phai biang hangne hapoh Golf Link ba ngin address khyndiat na ka liang ka jong ngi. Ym shym la shah, la khang ïa ngi. Namar ki la ong ba ka don kata ka model code of conduct. Bad ki la ong ruh ba phi khlem pan ïa kata ka permission. Bad ngi la pynphai nia, ngi ong lada ngi pan permission ruh la tip lypa. Ngi long ka party kaba discipline. Tang kawei ngi kwah ban ai ka message kaba clear. Ko SPC, ko MEPA, wat dictate ïa ka party VPP ka jong ngi. Wat dictate ïa ka party VPP ka jong ngi. Nga sngewbha ban kyntu hangne ruh ïa ka SPC, ïa ka MEPA, ba kim dei ban long bias, ba kim dei ban ai ïa kata ka khubor kaba lehse kaba long kaba noh shiliang, lehse kaba pynbitar ïa ngi kum ki dkhot jong ka VPP, kaba pynbitar ïa ngi kum ki paidbah baroh. Ko ki press ki media, ngim mut ba ngi kren kumta ngi thew lut ïa ki press ki media. Hynrei ki don katto katne ki press kiba leh shiliang ïa ka seng ka jong ngi. Dei ne ym dei ne? Hangne ruh ngin ong lada don BTC, lada don T7, sngewbha mih noh. Sngewbha mih noh. President Rangbah Duh jong ngi ba ka T7 bad ka BTC ka dei kiwei na ki press kiba ju leh shiliang bha ïa ka party ka jong ngi. Ngi kwah ïa ki press ba kin long honest kein, ba kin long fair kein, wat long unfair press kein. Mo, haba phi leit ban ring dur, phi leit ban shim dur, lane phi leit ha ki program jongno jongno, lane ki program ki jong ngi, ai beit ïa ka jingshisha kein. Wat nym pynheh, wat nym leh kino kino kiban pynbitar ïa ngi u paidbah. Hana ki ong pynban, phah pan map ïa i President Rangbah Duh jong ngi. I President Rangbah Duh jong ngi u dei u nongïalam jong ka ri Khasi jong ngi, dei ne ym dei ne? Bad um dei ruh tang u nongïalam, u dei u MLA jong ka ïing dorbar thaw aiñ. Kim burom shuh i President jong ngi i kren ïa ka jingshisha. Hynrei kine mynta pynban ki ong pan map. Ha ka poi nang bun kam ba phi i ko ki paidbah, President jong ngi u leit kylleng kylleng ka ri Khasi Jaiñtia ban kyrsiew ïa ka jaitbynriew, ban ïoh shisha kita ki nongmihkhmat kiban leit hapoh District Council, kiban trei shisha na bynta ka jaitbynriew. Hynrei kine ki pynwit tak shi tak, tak shi tak, mano bym dom. Ngi ruh kum ki samla hangne ngi pynpaw ïa kata ka jingbitar ïa kine ki SPC bad ïa kine ki MEPA. Dei na kane ka daw ba ngi sa mih paidbah kumne ba ngin pynpaw ïa kata ka jingbitar ka jong ngi. Hato ym long seh ban kren ïa ka jingshisha? I President jong ngi i ju kren beit tang ïa ki jingshisha. Haba i ai ïa ki jingkren, ki speech ki jong ngi ha ki meeting kiba pher kiba pher, im ju don por ban kynthoh ïano ïano. O, are i kren ïa ka jingshisha, mynta hana ki phah pan map pynban. Long seh kumta. Bad ïa ka jingshah kren u President jong ngi, ka jingshah kynthoh, ka jingshah kynthoh, ka jingshah kynthoh jong President jong ngi kaba la shyrkhei bha haduh katta katta. Ka jingshah kren beiñ, ka jingshah ñion beiñ, ka jingshah kawang bad diang bad mon. Hynrei im ju sngew ei. Namar President jong ngi u long President uba shlur, President uba don shisha kata ka snieh kum kyndat, lada ki siat khnam, lada sa kano kano ruh um sngew ei. Bad um shei to khnam ha ka met ka jong ngi. Te kane ka daw nga shu ban ong ïa phi kane ka por kumta. Ko ki samla, nangne shakhmat kane ka dei ka dak ban pyni ïa ka jingtylli, ban ïa don ryngkat lang bad u President jong ngi u Bah Ardent, ban pynpaw shabar ba ki samla kiba shlur jong ka jaitbynriew ka jong ngi ki mih shakhmat ban pynrem ïa kine ki jingleh, ïa kine ki jingleh shiliang jong kine ki press na ka por sha ka por. Ngan ban biang sa shisien, bym dei baroh ki press, ïoh phi ong ba ngi mih namar ban pynrem ïa baroh ki press. Em, hynrei khamtam eh, sngewbha ban ong kumba ong i President jong ngi, don artylli ki press kiba ju mlien. ban leh ïa kine ki kam kiba poh ba poh na ka bynta ka party ka jong ngi. Te ha kane ka por mynta ngan ym bun ktien shuh, ngan ai khublei ïa phi ki paralok kiba bun hangne, ki samla baroh kiba la pyllait ha kane ka por ka mynta. Ngi sngewsih ha kane ka por ka mynta ba ki bor jong ki aiñ ki khang. Wat tang ban ïaid nangtai hangne ruh kim shah, hana pan permission ki ong pynban bynta. Te nga sngew lyngngoh ba nga ong ai ba ki ong ïa ngi ruh khie leit noh, khie leit noh, ki beh ïa ngi. Kane ka shnong jong ngi te. Mo, balei ngin leit? Lada phi bun kam te, dang leit ma phi kein. Kren ïa kane ban paw, ban kren ïa kane ka jingshah pan map jong u President Rangbah Duh jong ngi. Ngin ym pyndem lano lano ruh. Wat mut u Bah Ardent u dei uba suk ba un pyndem hano re hano. Bah Ardent u don ïa ka main. U Bah Ardent u dei u riew shlur. Wat ju kheiñ tham u la ïa u Bah Ardent. Namar phim tip u Bah Ardent u dei u briew. Te tang kine ki khyndiat kyntien nga shu ban ai khublei shibun ïa phi iwei pa iwei kiba la ïa lang, ba la ïa wan lang, ba la ïa lum lang ha kane ka por ka mynta. Bad nga guarantee ba ha kawei ka sngi baroh ki la angnud ki samla ki youth jong ngi ïa kane ka rally. Ynda la kut kane ka election, ynda la jah lut kine ki aiñ kiba dei code of conduct, ngin sa khot ïa ka rally kaba heh bha ba ngin sa ïaid. Kane ka Ri Khasi, kane ka sor Shillong ka jong ngi. Bad ha kane ka por ka mynta ruh ngi sngewbha ban kyntu ha kane ka por ruh ba kum ki samla kiba la nang kiba la stad, ynda ki la mih nangne ruh kin leit beit jai jai la ka jong la ka lynti. Bad ha kane ka por ruh nga sngewbha ban ong ba khamtam eh ba u paidbah u la dom, u la shrai bha haduh katta katta. Bad ngi ruh kum ki samla ngi la dom, ngi la bitar, ngi la shrai bha katta katta ïa ka Batesi bad ïa ka T7 ba ki ju mlien ban ai tu ki kot ki khubor thok man la ka por ïa ka seng ka jong ngi. Te ha kane ka por ka mynta u paidbah u la dom bha, ngan ïathuh ïa phi. Khamtam ba ki phah ban pan map ïa u President Rangbah Duh jong ngi. Te ha kane ka por ka mynta nga kyntu nangne shakhmat ngi dei ban boycott ïa ka T7 bad ïa ka nangne shakhmat. U paidbah u dei ban ai jingsneng nangne shakhmat. Ngin sa ïa peit kai mynta nangne shakhmat. Te tang kine ki khyndiat kyntien, khublei shibun. Khublei shihajar nguh, ngin leit da ka lynti kaba jai jai sha la ïing, sha la sem, sha la ki jong ki kam ki jam. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Long live! Long live! Em slem! Em slem! Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Bad nga tip ba ki samla jong ngi ki long discipline, sei noh ki lama, na ïaid, na ïaid shuh namar ba ngi hap ban pyrkhat ïa ki candidate ki jong ngi. Ïa ban pyrkhat ïa ki nongïalam ki jong ngi namar ba lehse ïoh ngi kynduh ïa ki katto katne ki kyndon aiñ kiba ngi hap ban leit ban pynshai nangne shakhmat. Namar ngi bun kam bha ka election, ngim don por ba ngin leit sha kine kitai ban khot, ban da khot ban ngin leit pynshai kine kitai. Te nga sngewbha ban kyrpad ïa ki samla ban ïa la noh ki lama lada phi ïaid nangne shakhmat, lada phi leit ha sha la ïing sha la sem. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh.